Ubawan lambok thangni ubadeu dukhot jang kanhun awaken India movement EIM Meghalaya state chapter napok athanyong stoin aka arterik ubnai klalingkot arja penrio la yo pen pauling baga jingalang pai pa jang ko west khasi hill district jilla Meghalaya ha ka ba kani ka jingalang ki pai pa ki balawan benda ki de gitu ki bambat biang ni bamdon adhar ka balawan ra ru ka jing ka bajur ha ka jing em jangki kum ginang song snong jang jilla Meghalaya ka ba ha po kari India ha ka ba ka dei ber kani ki pai pa pen pau ya ka jing koridor halor ka hok ba ka jing shisha da ka jing sha nyoben halor ki babun ki brio ki babiang o adhar kuntup na du kinong elam snong kinong trikam sarkar wat hadu ba kin sha le kum kimrau tang na mar ka jing sha pen por halor adhar kani ka jing long jing man kala pilok ki babun ki pai ba ka ri khasi ban sha pendu e shibun ki jing mentoy ki badei ka hok ban yo kum ki brio baduk khamta ma pok ka district west khasi hill kuntup ki khina school ki badei ban yo jing mentoy nak sarkar riklasha kentat no tang na mar ki bimbiang yu adhar ka jing tri bela bainong shispasngi ki scheme shna ye nak benta ki baduk ka ration card ka badei ban yo khaw man law banai baru barok ki scheme sarkar kilat yo kam yo jam ki jinan kam bakongsan ha ka jing impat ba kumta oba wan lambok ula ongru bakum ki pai ba ki balong ki brio bala bu do ublei hani asla perthei lingba ka jat ben re hunyo trap ngimde ban sha penjat ni shakta da kani ka jinglong jingban ha ka ba ki brio kin yang scam benele persha ikanu kanu ka jing sha le ben da ka benta ka hok ba ka jing shisha kum ki jat ben re ki badang red pat hinre ki badon ye ka buram pat ka hok la jong tawa na yang jungi ya kene por dagam sim ka pas ngau kia mi le mi pai pa na la jong kisnong pan ya lumlang akan ka jika tang na kata katau pa yi persya ya uni bu adhar baga sorkar menta kala persyang pan penon kam haman la kisnong te na kaliang jungi ang por ni perpau ya kata kam sim ka pas ngau kia pangi sayami pai pa kumni na kata katau pan persya pagam sim jongi kampiang la de kamrun pan sim yau tau adhar kumba ka sorkar kala persyang pan penbor na kapor watla pai pa nong shong snong kim siam lamon hoi kum ki nong shong snong nimla ban len ye ki shisha pa ki babon ki nong shong snong jongi agi ki singi bamta ki la duno ya ki jong ki mentoy tang na kane gadau pa ka sorkar kala penunkam pan penbor pension ya uni u adhar te na yang jongi agi ka por ni yami pai pa pan persya ya ke ka ba sorkar kala persyang pan pentrekam ya kani ka an wat po ka jala ne khalya jongi te na yang jonga ka penpau ya kata ka jing snau kya ka jing snau siru ka jukupor na mar nga ga dai unong song sinam upala duno ya la ka jong ka hok kum khauration kum ka bala chispasni pat kiwe ki jingdon kam kum ba ka sorkar India kala pnio hangi kum ka hok te na yang jonga ka kapor na penpau ya ka takam sim jong ke jing snau kya panga kum unong song sinam ngala duno ya kita ki jing motoy ha ka jing im jonga pat nge paparo ni kum ki pai pa ka kapor ni mencuri ya kata pa ila duno ya kita ki hok ki bangi dai ban hok bangi dai ban yo hakini kisi ki por pamantah kum ka kanhun nang na po stoin iki ki ba ngimat kolong ba nidu no ya karasion kan ki jingpala sports ni nang ta ki isya bernyam bersit nang ta ki kena school badangin don adhar adin nang ne pat ki ong ba ang sya syu ban wan po school ti ki kini jingpala ki ba bunjat la lemba ki phis ba pher ki ba ni yumat akan ki sunan ki ba dat pada ki panai ru unjuk di kerpat untuk sorkar balara kam semal ai dan kum kita ki MLA ki MDC ada kim tul dan kim yang kumba ki pedba ada jit ki banyak sat nam ta jong pedba di nakalin jungi ki bom sempat la tri adhan di nirai bat bangin om simatasu nang ne sakmat hadin bat lane kaban saji pat bangin no simatasu ya ka ban simata ha ka jingejit no mi khamat
Di nakaliang jongi ka kanhun nang ne napo nong stoin bat nong song jong nong stoin kembang ni layu mat gi jing jinjar kiba haman lagi khap kiba ngisak dawa la ne ngisak perngem bersit ba la dangim mon la ngim shon to athar kiba mut ngisak penduk no agi bubul ki khap di nakaling jongi ngi yang skam bat ngi yang teli ba nang ne sakmat la de ki MLA bat ki MDC kim phai ne kim le ne ba ne kim tre ne kam niru minum mesin mentasuk pada tebot tentang kini ngai kan kubur bat ngi ai kan kubur sapiki nong nikmat kubur sibuk